Most Reverend Archbishop Victor Lingdo, DD Shillong Archdiocese, ulapan bena pat ba ban penlong ya ka Proseshon ba jaga jalan yam haka khat artrik nai wing hayeng mani ba cathedral lajam khra. Ya kene ka jing pembena la plat pat ba haka shitarik nai wing halajam khra. Kralong ka dustur ka rukom ba ya kene ka Proseshon ba laju penlong hau nai wing man usnem. Archbishop Victor ula khot la wers ngo bhai ki pat riunget Catholic na ki jalan yam jowai noston banatura ban wan ya Shimbynta haka jing le nyam bat jing mani blay haka ni kasngi. Kibor bapenya ya ka balang Catholic haka jalan yam ba Shillong kilapan kre ya ki pat riunget da ki jing doi ba kerpang na do ka lai tarik hadu khatwei tarik nai wing knang ba kani ka Proseshon ba ban long haka khat ar tarik nai wing kan long ka ba job ka ba yat bet bar ka ba penrehem ya ka jinget haki do nut ki mensim je ki pat riunget hajala Meghalaya. Archbishop Victor ula kerpat eki pat riunget banduai kerpang halayeng lasem bat hayeng mani eki jingduai nobena tridum ki jingduai haka Eucharist bakut bat bantuit testa syaki mas bakut hakini kisni. Archbishop ula penbena mentau snem undang mi khmat jung upu Francis ha India bat Nepal Cardinal Leopoldo Girelli unlong ukong san haki jing lenyam bat haka Proseshon ba ban senran dan Lai Ngut ki bishop na jowai nongston bat aizol. Ula kentu ya baro ki pat riunget jung ka Shillong Archdiocese bantur syaki jing le niam baro da ka jing shitrhem bat jing riu blay hakapor babiang. Happy killing do kiruniam ki fada ki brother ki sister bat ki pai runget baro jong ki southly ki diocese Shillong Archdiocese tura nongstoin bat jowai. Kani ka long ka de ka jing pentep bat ka jing kerpat ya pi. Hakani ka snam arajar fulai kandon ka Proseshon ba ka basalong ka khat tarik ubnai mata ubnai November arajar fulai tena magata ka de ka jing kerpat ye pi baro bane Shimbynta lang hakani ka Proseshon ba jongi mata snam banai ngu yo play nakabanta kini ki south li ki diocese haka state Meghalaya jongi Tekum kan hi kata ka Proseshon ba changi ningkong ai ngu yo play ya ka jingei ba kraw ba play a hangi ban ngei ha ka Eucharist ba khot tena mar kata kum ka jing pen kre na ka banta ka ni ka si ba kraw jong ka diocese changi ni khot ni wer ya pi baro killing do ba kiruniam ba ki pai ba baro bandon ka men sim pen kre na ka jing dwai kam tam ki jing dwai no bena Lese man sedang nono kalai tarik hadu khatwei tarik menta benai November. Nak bentang ka jing job kani ka Proseshon ba jongi. Kabar la banduai rikwei pat ka jing duai tridum ni kwei pat ka jing duai pen kre nak bentang kani ka jing job kani ka Proseshon ba jongi. Hakani ka snem ka long ka ba kham kerpang kandon ka jing wan jong Nuncio jongi na po the New Delhi Nomi khmat chu pop ban Shimbynta lang hakani ka Proseshon ba jongi Ryngkat bat ki saungot ki bishop ban nya don lang bishop jong ka nongston bishop jong ka aizol balong auxiliary bishop bat bishop jong ka jowai ki wan Shimbynta lang ban ai ngu yo play nakabanta ka jing yo ai ki bishop Thymmai ru hakani ka snem nang ta shishu ka jing kerpat ye pi baro ki banwan Shimbynta hakani ka Proseshon ba banlong ki ba wan tikna shaka mas bakhot badru shaka jing le niam Eucharist bakhot bar ka jing yai Proseshon haka por ka babiang bar ka wei pat ka jing kerpat skoret ka long kani dongin persang ban le khot haba Shimbynta ka jing le niam ka mas bakhot bad haka Proseshon ba Lom lang ki jabo ki clear baro kanang ba num pen impau ki jing clear ikwa ban long ka bakhot naka benta ka borom chu blay ka borom jong ka balang de kani de ka jing kerpat de ka bas ngoret sa shisen nga wer nga khot ye pi baro ki prabange baro lang jo kini ki south li ki diocese banwan Shimbynta ha ka Proseshon ba ha ka Archdiocese Shillong kabanlong ka khatartarik menta upanai November arhajar fulai kublay pi baro. This is to inform